ïeng namar ka ri. Ka HITO ka phah kane ka kyrwoh sha baroh ki national party bad ki regional party jong ki political party bapher bapher ba kim dei ban lehkai shuh ïa ka emotion jong u paidbah namar ka HITO ka don ha syndah jong u paidbah. Balei nga kren kumta? Namar ba phi la i hi mynta kane u Myntri Korbar Ri u Amit Shah ha ka jingïalap election ha Tura u la kren da kaba kynthoh ka jylla ka Meghalaya ka dei kaba bamsap. Hangto hadien shi sngi ka HITO kaba peit ngor kaba long ruh ka watchdog na ka bynta ka Bri Hynñiewtrep ka la thoh da ka memorandum lane da kata ka dorkhas ban pan jingshai na u Myntri Korbar Ri bad ban dawa ruh ïa ka CBI bad kata ka ED inquiry hapoh ka jylla jong ngi. Bad lada um lah ban leh kumta ka HITO kan ai da ka defamation case ïa ki. Te dang mynnin pat ngi la i ba lyngba ka BJP lyngba Vice President jong ki u la ong ba ka jingkren bad ka jingkynthoh ka BJP ïa ka jylla Meghalaya ka dei tang ka jingkhroh vote sha ki paidbah. Te ngi na ka liang ka HITO ngi sngew kumne ban ong ba khublei shibun eh BJP bad ki nongtreikam jong ka BJP ba phi la pynshai bad phi la phla hok ruh ba ka dei tang ki jingkhroh vote kumba ka HITO ka la dep pynshai sha ki paidbah ba ka BJP ka kynthoh namar ba ka kwah vote hapoh ka jylla ka jong ngi. Te shisien ngi ai khublei ïa phi ki BJP kiba phi phla hok ba phi shu wan pynbiej lane phi shu wan khroh vote ha kane ka election kaba la dep. Te ngi ruh na ka HITO ngi sngew ba kam stand shuh ïa ngi ban ai defamation case ïa phi, ba dei ba phi la phla hok. Te ngi kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong ka Bri Hynñiewtrep bad ïa ka jylla Meghalaya ko para ri ba ïeit. To long kiba husiar, to long noh kiba stad naduh mynta. Phi la i hi ba peit ki politician ki nang ban pynbiej. Te nga kyrmen ba kumba phi na ki katto katne ki constituency ki la pyni ba ïa ka jingstad, nga kyrmen nangne shakhmat ngin long da kiba stad bad ngin ym ngeit shuh bad ngin ym ngop shuh ha kino kino kita kiba kam ïa lade kum ki politician. Namar ba ka jylla hi ki donkam ïa ki statesman bad ïa ki riew ïeit ri kiban ïaleh na ka bynta ka daw ba jong ka Bri Hynñiewtrep bad ka jylla baroh kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh. Buh ruh ka jingmaham sa shisien ïa kine ki National Party lane kita ki party rithor ba kim dei shuh ban wan pynbiej lane ban wan khroh ïa ki paidbah ba lui lui jong ka Bri Hynñiewtrep bad jong ka jylla Meghalaya. Ïoh kine hi ki paidbah kin ai jingsneng ïa phi da kaba tyngeh, da kaba pynduh jait snon ïa ki National Party kiba pher kiba pher kiba nang tang ban khroh vote.